Khubor ka Batesi TV. Lawan da shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Meghalaya Editors and Publishers Association MEPA kabadai ka kinhon jong baro kilat Pathai Khubor ha Meghalaya haga Jingïatyngkhuh kabakerki kabalong menta kasngi ka khatway tarik ubnai nailar arajar arpuway kapenpau ye ka jing sngo kendit kabakraw halor ka jing penmi Khubor jong ka Sngewthuh National Liberation Council kabala berngam ye kilat Pathai Khubor halor ka jing bamla jong ki ban penmi Khubor ya ki jing khot pakang snong jong ka Hnlc nakapor shakapor Shushu ka bakham smok ya kalong baka Hnlc kalarai ban kenyi kilat Pathai Khubor kum kinong shun jongka tang nakanika daw. Kamepa kam jumudur baka bakum kanika kerwo kan mi naka Hnlc. Halor jongka nika kam. Kamepa haganika Jingïatyngkhuh minta kasngi kalarai ban kentu ya ka Hnlc bakan Sngewthuh lem bakilat Pathai Khubor kimla syu ban penmi ya kino ki jingkhot pakang snong jong kino ki kinhon kat kum ka hukum jong ka Meghalaya High Court number WP-C number 127/2015 dated 27 May 2015. Kat kum ganika hukum ka High Court kala kerensyai bakan pengat haki kendon jing penkhen hukum ne contempt of court ya kino kilat Pathai Khubor kiba penmi Khubor ye ki jingkhot pakhang snong badru kala hukum ye ka sarkar ban pengat haki kendon ain kiba tenge ne ki criminal case ya kilat Pathai Khubor kiba penkhen ye ka tei ka hukum jong ka High Court Nakaliang jong ka MEPA kalalai shadow sa Supreme Court banyakun mukot duma kenang ban pendam ye katai ka hukum jong ka High Court. Henry ka Supreme Court hadin ka jingsyong bishar ye kani ka mukot duma kala pengsan ye ka rai jong ka High Court. Kilat Pathai Khubor jong ka Meghalaya hadu menta ki yang halor ka nongrim jong ka jinglong pedeng Bat jing bam sya liang shano badru halor ka nongrim jong ka jing Pathai Khubor ka balai loj bat ka bam sya khanyat hano Kamepa ka penpauru hangne bakilat Pathai Khubor ki yang ban syakri ki paj ba salonsar bat ki long ka sur jong paj ba ha ka ri sinsyar paj ba Halor kani nakaliang jong ka MEPA ka kentu ya ka Hnlc bakan Sngewthuh ya ki jingshisha baro kumbala penpau haneng kamtam bakilat Pathai Khubor ki hab ban bod renti ya ki kendon ain kat kum katai ka hukum jong ka Ïing Kashari. Ya kani ka kerwo la soida uar monaj sabong ubadai u presiden jong ka MEPA bat uba John W. Thaba ubadai ru General Secretary jong ka MEPA.